Ka jingiaid bat ka jingiaid ba ka jong briew pa u Jesus Christ shapi hagni step. Ya ka jingpuson na ka tien ka jong briew. Ginya puli na ka kitab sam ka balai punyo. Ka khot ka ba arpu lai bat ka ba arpu sao. Ki kintien ki bong ya ki jingiaid u briew la pen scam do try. Baru ngobha ka lenti jong u. Lau habru anam pen kelon khot je u. Nabu try u kershan u dala gakti. Gaktian ka jong blay ka pen kan mawi ngi hagni ka step. Baya ka lenti yait jong briew u babha lapan scam dau try. Haka English Bible kong the steps of a good man are ordered by the Lord. U briew u babha nakabenta ka jinya lenti ka jong u lapan scam dau try. Kanu kalau ka basngo tanat bantip bau blay upan scam ya galenti yaad ka jongi. Nginam la ya ka bantip pat sngot holot shispa na ka ba shispa shanu bangi dai shisha ban le pat ka ega bangi dai shisha ban le namar bon sien ka jingmot jongi kalong ka babhae henry teng hadian bangila shimi ke senjam kam long penban ke babha rengi aingo yu blay bau blay hang ni upun kan mau pa ya ga jingai lenti jong briew babha u blay hi un pen scam par ke ba kham so tan shu agar khat ke bot kong lau habru unam pen kelon khat eu kani ke pen kan mau ngi compare ngi bha kan nu ru idon ialah ka jong ka jing telot. U briew hi udan dia ka jing telot. Compare ka bakumnu kata ka jing telot. Umla banlong shispa na ka ba shispa uba janai. Hakawe ka singi pandau lay kendo yu try markmat. Unhab ban ong hi ka kentien. Baru ka day ka jing ai ka jong me try. Wangala ban poi shadow ka thong. Kabakong santam. Tidak nak tak tahu ni kasi kau mentah. Ay bagini kaktin ka jong blay kan ay man siya mengi. Kata kalong. Nak benta jong kita ki briew ki bapai kmat show blay. Laki kelon kenum kelon khat. Lani kenum kelon hadu ba kenum la show ban yeng. Naba utrahi un kershan dalaga kti. Utrahi un kershan dalaga kti. Hatu haga jingiaid lenti ka jong pi sngot ho ya nem ya kata. Kidon ke benta haga jingim ka jong pi. Bapimla ban yeng. Henry u blay u anganam sha pi bapen kelon hadu bapinam la shu ban yeng. Ka jing bom la jong pi kan long tang ka jing pen kan mau. Pangidon kam ban yai pen rit yala dia hakmat jong blay. Ka jing bom la jogi ka long tang ka jing pen kan mau. Ni hap ya ka ban pendam yala dia shaka bor ka jong blay. Badong try klem ka bor ka jome nganam la ban yeng. Ban duai ka jing duai badong try ka bor ka jonga kala ban du no. Ka do kanam la ban pen so bha yu blay. Ka jing kwa jongi compare kalong katnu Henry kat barang ngidon haga perthai nyumla ban le janai Henry ka jing khot ka jong blay ka long bangin long ki bat janai kumno ngi lawan poisa ka jing janai dei haba ka kti ka basbun ka jong blay ka kti ka man ka jong blay kan kershan ken ya ka jing em ka jongi hagri ka ski to ai ba ka kti ka jong blay kan kershan ya pi ai ba ka kti ka jong blay kan ya lam ya ka jing em ka jong pi ai ba u blay hi un pen scam ya ka lenti yaad ka jong pi. Pimdan kam ban syap tiang, ban kuslay, ya ka laway ka jong pi. Namaru blay, ula kular, ban yelam, ban pen scam, ban penjanay, ban penyaad bat ya ka lenti yaad ka jongi. Te to blay ha ka ni ka sngi, un ay akum kata ka jingat, namar jong ka ni ka ktian ka pangilay usngaw ka ni ka stap. U blay un kulku ya pi. But what nom klet, wa u blay u iit ya pi. Hoy, kumba pilong. Amen.